Kublai pi baro pat ngapdeng sumpai pi syakne ke YouTube channel jonga Aloysius Papa. Ti parlok lang ba kini ke video ngan wanra sa pi sapang ka wei ka khana jingja ka ba shisha ka ba snow trim ka bam snula ban ngai ba ukon yu bala pun la khahi na ka kpo jong ka kbi un Pyniap hi yaka dalade kani ka khana ka dei sapang uwei ukhana samla ubadang arphoi snam karta ubakateng unilesh kosai kat kum kitlong khobor dasang tho ba uni unilesh kosai hadin uladep ban Pyniap yala ka jong ka Kmie ula bo status pat hapo Instagram bat WhatsApp rangkat ka dur jong u bat ka Kmie da ka ba tho rangkat ya kiki contain ha ka katin nongway. I am killed to my mom, lost my life. Sorry mom, Om Shanti, miss you mom. Baladak penkala ya kini syaka khasi. Kabamut melumala kumne. Ngala Pyniap yala ka Kmie jonga, bat kala du no yala ka jong ka jeng im. May map yanga, im suk si junom. Ngala du no ya pi may ha ka jeng im jonga. De hadin ba uwi uparok jong u ulayo iya kadikaw status hapo WhatsApp sa pentip no wood siya keyboard pulit jong ka University Police Station na marbakini shikmi shikhon kishong kisa hakdong Bagan Shinji Garden University Road Rajkot jong kajala Gujarat but hadin ba kipulit kalapoy hayeng panwan kem ya uni usamla kilap ba unalesh kosai ula syong ha senda jong ka Pyniap ka Kmie jong u harangkat ka jengyam pat dot not halor ka a ka ba lajia bat ka ba ula dep bande kani ka jingjia ka basngo trim ka lajia ha ka sngi palai jong ka apo khandai tik unai lar 8000 arpo saw hapo Rajkot jong ka jala Gujarat bat kani ka Kmie ka balasya Pyniap hala ujong ukhon ka dei ka badang don ha karta ka batang saw pho prasnem ka bakateng ka joy tiben kosai kipulit hadien bakila kemno ya unilesh ong ka khobor uni ukhon ulapla ha kipulit Hapdeng ka jing dom ka balakyu hadu shindong kli na ka jing sha pendik hala ka jong ka Kmie ka bala shitom la bon snam ha ka bor jing mut jing perkhan ula ong ngam sngu tho sho bad nangkong ngalamut bandung yap yaka da katari tangba kali ya Khun bad yo kni no yakatari bad khaddu ngal chuksi yap yaka da ka baset na ka shentur bad kmut da ka blanket hadu bakan dukut mensim sisendon hashen hadin bala tokit benya yaka daw tenrai ka bala pelong ya uni ukhon bande kat kani ka kampen trim hadu upot ban Pyniap no ila ka jong ka Kmie ka bapun bakha kipulit ki setip ba kadi ka Kmie jong u ka joy tiben kosai kadai ka badon jing shitom ha ka bod jing mut jing perkhan menta la bon teli kisnam hadin bakala sha e no hala ujong ukpa ki khon ubala ra rangkat lang pat ki wei pat ki khon jong ka like no ya unilesh ha ka por ba uni ukhon jong ka udang dap tang chisnam nrubnai ka khobor prit ka yatho ba ya unilesh la jubo yu ubon shong bansa ha ka wei ka jakari ya ki khna bar Pyniap da ka wei ka seng namar ba ka Kmie jong ubon sen ka ju im ha ka thia pang da kisnam hapo ko hospital ka baju sumar ya pasitam ha ka jingmut jing perkhan bat kini sikmi sikhon kila sedang banya sa rangkat no hadin ba unilesh uladap khat prasnem karta habulanang man sumar hi dalade ila ka Kmie ka basitam bat unilesh ujutre balasngi hakawai ka karkhana bat man kapor kani ka Kmie jong u ka jule ikam ki bapenmi jing klumar bat jing ya khaja haying hasam ka baju pelong yaki ban ya sho wat shikmi shikhon ro ya tho ka radika barai ka assistant commissioner of police jong ka University Police Station shakilat pathai khobor ka khobor ka ya tho ro bahakani ka sngi ka bajia ka jing sha Pyniap jong ka Kmie kala don ka jing ya khajia ka bajur bha Hapdeng jong ka Kmie bat uni ukhon ka barialam shadu upot bu un Pyniap no ila ka jong ka Kmie na ka daw jong ka jing ka jing dom ka ba umla sho ban control
las ngau tho bakani kalong kami hadien bakala sha ha ulok arpus nam manchwa bon bakadan hapdeng jong ka jing shitom kaba kam ju yo banyi don rangkat bala ujong ukhon dai tang ha kapor bakalait na po hospital bat sa hayeng ulia tho balai snem ba ma ubat ka kmi jong kliya shong ya sa rangkat bat ka kmi jong ko judi dawai testa bat mentala shibnai ka klem di dawai shu bat kani kala ban pelong ya ka bakan sedang ban le Baieid ban le klumar hayeng hasem ka balawan ra shisha ya ka jing ka jing jenjar ya uni ukhon ubari basumar ya ka unilesh ubadan hakti jong ki pulit banta ulapla baka jingle klumar jong ka kmi jong hayeng hasem na kadaw jong ka jing shitam kalawan ra ya ka jing jing jenjar Jingsohsat bateng teng usngau yilade kombu unbi no namar baka ju tar ka ju ot ya ki sabti ki jan kinap ki jong ka ju pat ya ki tiar ki tar hayeng hasem ka tim ka tla da ki tin sniu bat ka shot ka bom ro yu barbor bat don ka por bu ya tho ba ka shot ka bom ka tim ka tla yu baro simet sismi krem ai lat bu un chong thaj ha ka jing bu jing pakhat bat ban yo thia ha ka jing song uya tho bu la sha pendik shabapalan ha ka jing le klumar jong ka kmi na ka daw jong ka jing shitom uong hoot kum ukhon nga sngaw tho bakale yakani day na kajing shitom jongka bakam biang shu ka bor jingmut jing pakhat na mar kajing sngaw jenjar bat kajing sohsat ha kata kajing im ka bamarwei jongka kum karikan the nakadaw kajing pet no jong ipa bat sa kajing shitom ka babat yaka hanrei ha kajing long brew nalangya at nga sngaw jenjar bat nga sngaw sohsat siba palat kum ukhon ha kajing im bat nga la sha pendik ha imei da kadai ha kalyang ka men ka mansim bat ka jingmut jing pakhat jongaro bat ha kani ka singi at khondai trik bangala kiu plat ka jingdom na ka jing yamai ya ka jia ka bajur bha bat I hadu bakala pelong yanga bangan sgola shu ban control ya ka jingdom ka bala pelong hadu uput bangan le ya kani ka kam ka baga sausi thang ha ka jing em jonga ka bangala kum Pyniap ya la ka jong ka Kmie ka banga it hap man sem ngam sngau thu shu ka ka bangale ha ka por bangale tat hadu ka klipmat ka bangalap pat yo I baka Kmie jonga kali yo thia khaddo ha ka jingyap bat nga sngau thu bakam don shu Hapdeng jonga na ka jingsha Pyniap dusman halau jong ukhon loong ba ulok pat ni ukpa jong ki khon jongka bala pet bat ya lamlang bat kiwei pat ki khon jongka ki baklem ya shong ya sa lang shu laka bat ka mantala bon snam bat habaki pulit kile pentip shaki sapang ka ka balajia ya ka kurim bat ka Kmie jongki kile kantan banwan shimti ya ka medyap jongka lok bat ka Kmie hadin baki bor jongka an kile pendep ya ka postmortem knang bakin yo ban pendep ya ka nyam kurukom ka bakhat do hakaban pen khoi ya ka met yap badang sa jongka tat hado baki pulit kila file de ka complain persha ya ka jingkan tat jongki baki sikpa sikon ki satre pat banwan shimti ya ka met yap jongka hoj parlok chisen per khan halor ka ka balajia sngaw dom sngaw bitar ya uni ukhon bam Kmie hanrei haka bakut pat tang ublei hi ubatip ya ki ka baro ki jing shisha bat ka ka bala pelong ya uni ukhon bun le kat kani ka kampap kamsang hado banda Pyniap shisendon ya la ka jong ka Kmie ka bakpun bakha yu hado kat nu uni ukhna ulamat ya ka ta ka jing jing shitom ha ka jing em na ka daw jong ka jing shitom jong ka Kmie jong ha ka bor parkhan hoj ka an briu kan sabishar hi ya ka ka bu ule bat upleiro un sarai hi la ka jong ka man lada day ka babha ni ka basdiuro parolok play shibon ya kapor jong pis ngo ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya ka YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video